Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u anong ki khubor bamda kasngi. Ka Meghalaya State Skill Development Society MSSDS ringkat bakatnat kam jengok kai perthai ke jilla kala pentip bakan pelongi ke jingyalang jingyakran bat barok ke stakeholders jong ka benta tourism halor ke jingpen roy sub skill development hagani ka benta. Ya gani ke jingyalang la penyat hapo ke jingyalam u Dr. VJ Kumar D IAS Commissioner and Secretary jong katana tourism ringkat ber Chief Executive Officer CEO jong ka MSSDS. Ka jingyalang kalalong ha ka khatsau turek urimpang hamin conference room main secretariat building Shillong ha gabalay kran sani halor kilat jingyaraban penroy ye kisapat ba kijing don kam jung ka tourism industry ka jung pen kre e ki pat ba bat ru ka jing ye trailang hapdeng ki benta ba pher ban pen khlanya ka tourism ha Meghalaya ha ka ni ka sngi la khot sngo bharu ya ka all khasi Meghalaya clan manis pianist taxi association ke MTTA ban shim benta ha ka jing ye lang bat ban ai ki jing mud halor ki benta ki badon kam na ka benta ka jing ya jing yang ka tourism ha ka jilla Ni kumba fitip ba ngedon ni po secretary ba nakaliang jangka Meghalaya State Skill Development Society MSSDS haga jingedon lang ba jong ki stakeholder jangka tourism sector na do ki hoteliers nang dapat ki transport nang dapat na po tourism department na po transport department ni ay borok na po MSSDS ay te kajing khat jong kani ka meeting na kaliang jong ka MSSDS ko mangitip bakal skill development society te nakaliang jong sarkar kila khat ini ba ngini syang bangin ais beli jemut ba kumno kila banyarap ini ki driver ai ba jong kita ki training ai te hakani mata sini rumila mostly ki concentrate ba ya ka yaki homestay si henry te adi pat ni pen kemau yaki ba ka tourism tourism sector kamdei tangki tangki homestay neki guest house neki hotel si henry hangtu kadan multi layer kadan lang bekinong nya kali kidukan ki hotels ki restaurant si baru khai te kalau multi layer undai tangka tu taki homestay te nakaliang jungiru nila ekran ni te hakajing kran hakajing batai jungi jungiru kalong ba kidon driver jungi ki ba long kim da biang than ma ta skill si bro kai kham ta ma ten ka thili ma kim da shai bhala mar ba kham tam kom ka hindi ne english ki kham long reluctant ne ki long le ran ban kran la mar ba kim lai ba te ka tu ka bu chi ne te na kaliang jong ka MSDS ru ki la ong ba kim bu ya ta ka training na man ta ki driver let's say kala ban long si asni ne kala ban gun sngi ro ba ya ka ni ru ye ki driver si ru kandan ka ta ka jing ai honorium ne kom ka stipend ne kom ka honorium ye ki wan ka ni ka training tadap ang tayo kan ni ka training ru kin ai ka kanja stickers kan ai ka kanja stickers na certificate banong bakini ki driver si ki la de ki government train but man pendung kini support ki niki apps jong ka government ka dei ka Meghalaya tourism app te kin yo wan pendung nge te hakata hi ka wai ba ni pen kamau biang ya ki officers baru kai badan hang tu ba kumbangila yakran ka last meeting ba kidai kimut ban ai kenja directive na kenja notice syapo baru ki hotels ki homestays but ki guest house ki badan hani apo state jungi ba kidai ban pendon kam di kali ML ban refrain na ban le ban penduna ya kajing pendon kam di kali ki badai na po bar state badru ban te lakam ban num pendon kam di kali private ban kamai ne ban yalam ka ki nong jong kai perthai nei ta ki tourist ini ki intermediate solutions immediate solutions ini ki jingyarap bangila ban yo kloi te kani kajing perung hapo apps su kade kawai ne kita lamar pa sistem bala perung hapo app hapo kala long trusted so kade hapo ka Meghalaya tourism kade jong ka government of Meghalaya te ki pai baru ki bawan na bari ki bapenan kami kan ka app ki long trust ki dan kajing senya but let's say nakata kajing senya ki pendon kam hai kali badi registered na po ML badi try na ne na po stage ni
belum Ini bro kat tinggi nya bisa kemat Henry kalau dengan penkemau yang sisi kalau long term goal ni kata ka long term objective cumi kata ka long baik ban khang gini kali bawan naba man lek chapo ke terus pot kata kadang dan ni apo kami ka jing ya keran te let's say mentah ni ki brai ban wan ni sa ai biang ka reminder letter mangin penkemau biang bangyap ban ya syong halor jung ni ka issue ba ka long term demand jadi ba mental dan arsenal nilai senam mentah ini ki jingman jungi bro khat ma lamar ba kani ka kham chair ra da ka transport department ni te ka di ba chair da ka MSSDS te hakani ka jingi kran ngi kran mi tangi ta ki intermediate solutions na banta ki driver ri mo ka hendre ka demand jungi te on the long run ni ka te ba kin khang me ikini ki kali man khang ni kali ba de na bar ban lek support to respond te ka ta te ka di ka long term demand jungi ki tama kini ki trainings kini ki long tangki immediate remedy ban syarap yangi kenang ba ban recover ya ka market bangin yo ban kering ya ki tourist ban pendon kami kali ML kata ka jing ya care hap reng jong ka long term goal ba short term goal jong ma itu